Kajingai but kajingai ba kajong blei u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong blei. Inya pule na ka kitab ka baar ki chronicle ka lang ka bakhatsan kadkhot ka banyo. Ka kintien ka baong hinrei mapi to long klan but to wat pynjem ya la ki kti. Na baon ai bai nong ya ka kam jong pi. Kani ka long ka ktien ka jong blei ka bo blei Ukraine lang ba u asaria shaus asa. Ban nga ngit scam ka long ru ka kubor bat ka ktien ka bo blei ko aban kren na ka banta jungi agri ka singi. Di kon Israel la slam ba kim shim la yo sungaw ya ka jingi kai padam don ling do uba hikai ya ki bat kim shim la don yo blei uba shisha ha ka jingem ka jongki bat ka hukum ka jong blei ka long jingai na ka jing shampang ba ka jing tep jongki. Pada nak kita daw kelai kendu shibun ke ka bau blei perwandor ke jingem ke jongki ha ke bakin pai shu baru blei la kreni ke kentien shows asa kata ke long bun long klan kini ke kentien long klan ke bamot kiran kaman pen scam ya ke jinget ke jongi nim pen klan ya ke jing perkhat ke jongi haka nongrem jong ka ktien ka jong blei compare ke ke bangi sham compare ke bangi ya lenti ande ai ba ka jinget ka jongi kan long ka scam ka jing shania ka jing ho blei kan long ka thamai haman la ka ski jong ka jingem banang ta shu blei wang ri ka ktien wat pynjem ya la ki kti ka bamot ba the lord ka jinget ni don kam ya ka ban le wapsal jacob ong ka jinget klem ka jinget le ka long ka bayam tadena ta daw ka jinget ka jingi ringkat ba ka jingpun ko ngo ka long da shisha ka pen so ba yu blei bat ka don boru ha ka jingem ka jingi bat kumba blei ukraine ni kentien habangi long klan bat habangi pen klan ru ye ki kti ki jing tre ka jingi blei un ai ka bainong ya ka kam ka bangile ka ma ba ka bainong ka ba bha ka wano blei ublei ujupun kre ya ka bainong ka babha kamdon ka bainong ka basneo no ublei mretang ka bainong ka babha tadene ta ka daw la da ni pen kongo yele de ni pendam yele de ni pen klan yele de ni pen scam ka jinget ka jingi ni don ken ya ka bainong ka bakra ka ublei lo pen kre kerpang na ka banta jongi ngangit scam agri ka sngi wat ba firang sha skor ni ka ktien ka jong blei lesia ka ya lenti fisngo tlot lesia ka ni sham ka jong fisngo ko ba fenum poi she lesia fi do jinkerman lesia fi do mensiem lesia ka wan ka jinkeli na ka banta ka jingem balai kini ki baro ki wanja andre ka jubab ni ka sngi ka long blei ko ai fi fen long clan compare ka jingi sham compare ka jingi lenti ke ma ni ka kentien long clan let's see if you sngo ba film la ban long clan rekat ba firang yo sngo gri ka ktien ka jong blei ma ba ka ktien ka jong blei ka long mensiem ka long jingem mi kita ki ba pediang ye ka ha ba pi pediang gri ka ktien ka jong blei u mensiem ba ko jong blei u ba kren lang ba ka ktien ka jong uhi un pen clan bor yang ba dia pi ha ga ni ka sngi ka ba menta let's see if you sngo ba film la ban le ande blei un pensait bor ya pi ba fishim ya ka sinjam da ka bastang ya ka ban penklan ya ka download pat ka jinga dai ka ba emba du blei pat ngit scam ha ka ni ka sngi u blei un ai ka bainong ka ma bo blei dan ni ka bainong ha ka ni ka perthai bat shalender jong ka ni ka perthai ka don ka por ka bo blei u ai ka bainong ngi wat haswa ya ka bangin mi leino na ni ka perthai wat tang ha ka ni ka perthai hi nilai yo ya ka bainong wala dangim yo ka bainong hagri ka perthai kan ma ba shalendat jongni ka perthai habangi im ga jingem ka ba klan ha ka jinga ka jing shania how blei yin yo ken ya ka bainong ka ba debyang no blei the to blei ka ni ka sngiun ai pi ka bor ba ka jing penchat bor ka ba mayan ka baling ba ka jinga ka jong uhi blei kur khui pi ka sngi baro ka we wanam klan blei u e pi komba pilong. Amen.